The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi-wei. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Wei home guard wapanyat kali ula Khlad no hadian bolaman sao jor na gajing Leit day ya kamet jong u do post Elektrik ubla Sied na kali pick up ke bala Tynrah ha kawai ka Trok ke badan yo registration number ASO1FC kendain rio sao not ha national highway ke ban rio ha Khlad ban Leit chanar bong bernihan kat kum gajing thu ki pulet kani gajing ja kala ja ha kapor ko man rio bije lai pesan minute janmet ha ka ba kani ka kali pick up ke badan yo registration number AS25EC lai sao rio pra ke bakit yo post Elektrik jong ka company NE zone kadang mut ban pai U-turn henry ha ka te kapor ka Trok ka mut ban wan chanong po ka put na dien kala yo ban Tynrah yo te post Elektrik laong bo post Elektrik ha gajing hap ula Leit ban yo pakhu yo new home guard ula tip kerteng kumuba Meghalaya Khlad Uba Meghalaya Khlad ubray nagasnong pam so 3 udang don ha ka kam ban penyat yaki kali ha ka tega jaka bat hadian kani lapin kitno mar yu PHC bernihan ban yo jing sumar henry namar ga jing mansao ka bajur ki doktor ki lapin tip bawla Khlad lupa halinti ki pulet kali thu ru baw nong nya jong ka kali pick up ubla tip kerteng kamu gandhi kalita na pachem boragao ka ba ha papo ka jing pet jong ka gorchok police station kamrup Assam ula pet krat marsenja kani ka jing Tynrah henry harian kat tu kat nepor ula Leit ban pendam yala di hakmat ki pulet ka bernihan laong pan baka Trok ka bakit yo kuk kadi ka belanya daw John Paul Cardo sao ubasong basa ha new nong stan bat ki pulet kidang penlong ka jing toket ban tip kambanya ya ka daw jong kadi ka jing ja Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya